Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka limpong yelekai Tri Nation Tournament Senior Women kan long ha kani kanong ba menta ubnai ha ka ba onwan manishim benta dagi kinhun ki thei yelekai ka India, Iran bat ka Nepal. Ya kani lapan banado menteri ketanat yelekai ka Sorkar Jilla uba wailat Miki Shilla ha ka khatlai tarik Urisau Araja Pusan. Hak ba ulayat ho ba ka India kan yakun persya ya ka Iran ha ka arpu tarik. Kumju ka Iran ya ka Nepal ha ka arpu sau tarik bat ka India kan yakun khaddu ya ka Nepal ha ka arpu nyo tarik Urisau. Ya baro okini ki jingile kai on pelong ha Jawaharlal Nehru Stadium Pulu. Shu layat ho bakini ki kan hon kin sa 1 position ha kani kanong ba na ka benta ban penkre ya kite ki jingile kai. Kumban chupen kan mau dangshen ha ulaber menta usnem kanong ba asyalong kalayo ru ban penlong ya ka jingile kai paralok hapreng ka India bat ka Maldives. Hadin pat ka India kalaya kun persya ya ka Bangladesh ha ka AFC Asian Cup 2020 qualifiers lem bat ka Duran Cup. To hagni por nga sino komen ban na pentip shapi wa hadin ka mo ka successful ka jing host jongi ya ka 134th edition jong ka Duran Cup nang ta ka AFC qualifier hapadeng ka India bat ka Bangladesh ka international friendly hapadeng ka India bat ka Maldives ka bala dep baroni kan mau menta sa sisen nilayo biang kalat ban host ya ka Tri Nation Tournament jong ki kentai ki senior ki kentai hamne hapo ka state ka jong ni hajen stadium te ki ne ki lai country ki long ka India ka Iran bat ka Nepal te ki date le ne ki tarik bakin yelek kai ka long at huwai tarik Oktober ajar pusan hapadeng ke India bat ke Iran ka pon riu beje ka wei pat ka pusau tarik Oktober joksnem ajar pusan riu beje hapadeng ke Iran bat ke Nepal bat sakawai ka match bat ke dei ka pumyo tarik Oktober ajar pusan riu beje hapadeng ke India bat ke Nepal bat kini ki team kin wan yo kjat chakani ka state jongi ka India kan wan ka khanyo tarik jong new benai bat ka Iran kan wan hakat kandai tarik bat ka Nepal kin wan haka aku tarik jong new benai te kini ki ai ki ba ka khubor ka ba snutunat khamtam ya ki mo ki nong pet kai football bat ka jo ka por nga apil ya ki ba jong ka nong song jong ka state ban sngo bahapan yemi ban ai men sim khamtam ban nang banginang yo sukum kini ki lat sakmat ban host ya kini ki tournament.